Tetom ta sa sisin nga kumuwi u nong song snong trong ka Meghalaya snow baka ton ka ka balakta ya ka jimut seperkat jongahi namar ba ya kan ya ka wi ka jingkren jong uni u pa ie na po nong ston barok ni i bagani ka video ka la viral bahas pangjung ni pa ie u bala sukren plumar kat sebalap kat sebasem kum uri rong ba snu thu su ya ka ko udai ban kren ba ka ko dei ban kren te dei namar kita ka dam na kaliang jungaro ngam snu la ban su ngap kum to tengah kwa hi ban aya keren lang sepang ka jinglong jingman jong liu pa ie ke ka bangason pelat ha ka jingmut sing perkat sunga kalong ya ka wei ka banta ka ba uju uson baha uson hadu kata usun ya u ba arden mana usun baha ki parti UPP lagi parti perak ke mau ong tengah tip ke kata ko penlong u kumnia ba unsun thlong lu thlong is ing ya u ba arden namar kawai ke kentien ke mau ong ka parti UPP hi ka parti perak hi na lambrai bat na Nongston bat na po Marshall Road constituency nil wong kata kadai ke jing ong jong ni teman nil kin nom yo bot saya tanan Nongston ketukat ni kin sayo bot ki pra ka parti pra kata kadai ke jing ong jong ni teman te ngan su ong kum ni na wal ta jong phi pa ie khila dei ublei khendau imat ublei beneng ke phim dei la da phi dei ublei u nong bu nong thau u nong san dur ya ngap je phi u nong penbit penbiang ya ka in lang sa lang te phim dei ro ublei la song ha beneng te nomar phi dang song kumbang song phi im ha ni ka partai kumbang im te phi dang dei ublei khendau ada phim dei ublei kum no pitip ya kawai ka masiem ka badon ha po nong stoi ne kawai ka masiem ka badon ha po lambrai lane ya kawai ka masiem ka badon ha po Marshall Road kum no phila ban rong pa ie sejubab yang ai kata jubab yang ai kata ka jingkeli kum no phila ban rong ya kawai ka masiem ha kita kilai teli ki konstituensi na kalian junga ngam khang ya ka pingkeren ngam la ban khang ngam la terem ya ka jingkeren ku jong phi na so bha nga pediang so bha la yu ya phi wi kombangi dang yo wan ya ke ni jing la yu jong ka ri India hi baro ko wi te ni ka long ka mon la yu ke jong wi nong song slong ba un kren ya kano ka ba u dei ban kren tang ba ha sosial media ane kila pathai kubor da fikren bi tlat kum ni ki pun pa ki breu ki ba wo dong wo nya yu ki namar ke jing kren jong ki ka long ba ki breu kin wo kede jing sedang jong ki hi tu e ten namar kita kadang ngaru ha ni ka por nga program jur ya phi ka ni ka benta ka jing kren ke jong ki sapang kita ki lightly ki constituency kum pitip pa ie pi la kit pi ba mo pi kini gilai teli ki konstituensi ai jing si sangi su tho wat la tang ha sunong jungi nim la ban tip yano kin kersan yano kim kersan wat tang ha ying hasem ki bla bon khon bul ti nim la ban tip ki khon kin kersan ya kano ka parti ka kimi ya kano parti pa ya kano ka parti nim la ban tip nim la ban i ka ngot su ki ba sapo te kum no pa i tip ki ni ki la ki konstituensi ki la su kren lap la si sa pi tengah ru na prem jur ya kan ka banta
pait ngaru ngahikai pi waju bisni waju don ka musim pihun ya ki para brio ho ijing long brio kala pendon kijing duna ngam la ban om ngam nga kubur ye kata badon kijing duna na kalian ba arden lan don kijing bakalan na kalian ukon rat sang mau preston kum ta ter don kijing bakalan na kalian junga don lu kecing bakalan lah kalian joki begitu. Te perkat ha kumbo ong u prestun perkat asin lai sin. Tengah lagi ong perkat lai pau sa fu sin ro bo pinsem ya kata gajing duna. Te kumta lada hi ong hi kumta pa iet nga ong kum no pila bandrung ye kawai ke mesim. Lada pimdai ubelai minum la bandrung nintip kadok ngut kujong ubrio la un kersan ya no usutenat mengkersan di NPP usutenat mengkersan yo pra usutenat mengkersan UDP kum ta ter ai ha kamon jong upai ba kat ba usubit ai ba mulai kum ta da usudai ba un kersan usudai baka parti NPP ka ba ai un kersan ya ka la da usudai baka parti pra kabyang ai un kersan ya ka lalu sudai ai kamon lek lut jong u ba un jiet ya kata ka ba usngu bit te kum no pe it pin batai start ma pi na tengah mengai dalilai ru pin tip hi ko ku mesim phila ban ru ye ko ku mesim te dalilai ru ma pe it ngam ne kita kum ta la phi i phi usngu gani video ko jonga sa ju bab yang apa i